Hagajig la kai Shillong Premier League menta ka samoi hapring ka nong thamai persya ai ka Rang Rajit United. Haba pai shagana ka jing la kai ka Rang Rajit United kala khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka nong thambai SC dai wei la not. Badia ka shigol jong ka Rang Rajit United la yo ban tiap leng bau kusan ku par khong malai. Hagawai par ka jing la kai hapring ka Saumer persya ai ka nang kiu irat. Hagana ka jing la kai ka nang kiu irat kala khur ka nam job da ar la ka wei. Badia gini ki argol jong nang kiu irat la yo ban tiap leng bau cyber nongrum. Hagajig la kai Women Champion League quarter final first leg hapring ka Benfica persya ai ka Lyon. Abo pai shagna ka jing la kai ka Benfica kalamat i ka namrem halayeng hadin magala syak pelim hakmat ka Lyon da ar la ka wei. Badia gini ki argol jong ka Lyon la yo ban tiap leng ba ka Cascarino haka minit ka ban riu peu lai bad ka Dabrits haka minit ka ban nyeu peu kandai. Hagawai par ka jing la kai hapring ka Ajax persya ai ka Chelsea. Agar ka jing la kai ka Chelsea kala khuri ka nam job syabar na layeng hadin magalala ban pelim ya ka Ajax da lai la not. Badia gini ki lai gol jong ka Chelsea la yo ban tiap argol da ka Nusken. Bad shigol la yo ban tiap leng ba ka Lauren James.